Ha kakerteng ukpa badukun banu mensim bakuit. Amen. Ko blei tuan ban yarap yanga. Ko try tu pen kloi ban yarap yanga. Kaburom hau ukpa badhau kun badhau mensim bakuit. Kum balalong ha banangkong kum cuk mentah berbor-bor junom la junom. Amen. Yusim kendratu bansawa alengin yamane. Yusim kendratu bansawa alengin yamane. Dorisa kukun Sion Batuk menteng eko kun Jerusalem Biu try gendradun sawan Pati syai bakrau gendon hagata kasngi Pat kilum bakin tu jin bang jin tia Pat kilum red kadut kanga Bangwan menyutu lupa bakrau Padun sa pentemai ka Jerusalem Yusim kendratu bansawan alengin yamane Hak miun wanu blei badu briu ni yang udabit ban syong halor kake Tepin iyau bahkan kmeun kalonu Yusim kendratu bansawan alengin yamane Hakmi unwan try nong yadajungi Uba koi ki Israel Uba pangalor ka klika pensiat jong kahima Badu
un sen shana du dur yau ba du dur yau ba bana du wa ba sha du ba kur shi te lu ka te you sim ket ra du ban sawa ale yin ya ma Ak miu try kan ran wan pau Ngay skem un om lam le Laus lemong wan to yab yawu Na ba shisha un wan Bad un om le Yusim ken rabu ban sawan Alengin yamane Utray usawan yar kumus labus nyulang bro Agis ngijung upan samita bapalang gaho Bat karhay kandap ka jinsu Bat barogi siempre takin maneyawu Bat barogi benril kindem yawu Yusim ken radu bansawan Alengin yamane En kangi yaw kulong Badan kod yaw ublay ubadon bon Aga kedu dabiruk pajong un syong bat un sen syar Ya ka jinsim syar hater pek lajong un bat Yusim ken ragu bansawan Alengin yamane O Bethlehem gunung bajong blay bahalorta Na paun miu nong sen syar ki Israel Barkai jingwan mi jong u Kan long kum makabastang kabaku Kan matkau yu akmat shitel luk ka perte Bar haka kendau ka jinsu Enda uwan Yusim ken ratu bansawan Alengin yamane Kun hoi rysa
เป็นikut rai lajing ismei kajing ben im tuai panyunong sen syar pertai us Maryam utrai Tuhan kutrai ublay don bor tupet banyen ladyen wancoyang iha kajing sung in kmen banyen yoim mahajing im bertengin bud ya kalenti jongbin ben nahaki jenteng marah kajing ben im jongbin Tuhan kutrai tuat penslem jengkung ubat wanlau ben kialaga berbaduan ben im najing longrang Amen dakat kibneng badwan kilung kinsya sukmen ben ialah kapan angin utrai usim kibneng murang ublay ukpadon bor nong sen kajay menriu burung ubasius payangi kun blay galang kun riu unong pentngen nong pentemay men simbakut ublay kadang kamu karway klemput urom ublay layway Kalen nong red unong yalam lenti jungi ukun lang brod baklem todak urung nakabentai jungi balapelong kum Melchizedek uling do shabam jukut bat junom la junom ulong usim jong kahok kapateng jong u kamdon jingkut ka jing sungongu yau blay Kasul bas yang kapal keleng jindum yongit kasam lengba Sergiu badum kit be jing shai jisu unwan ban ben taba Ukun lang rod nap neng uyar bandup sius payu kun ben riu
ban siêu bu trai ba krau bu rom ka por ka ji long rêu ha po u po ka do jong i ka do jong u ban siêu ku na da la jing mo các bộ bát lem các mi u chết các khét per nai trong u ban lo la cam snow tu ki jin maya ring kat bat ka bu it ban sho tempel u play ha kut sha dem ka seng nong riem bun shong bun sa ya jin long mi ka shim bu rom ka te so ti ju nom kan sa u play u pa u ron kan long kum ju u kun mar we jong u nom pen ngen men sim ba ku ju nom sha bam ju Hashim ya kecing pule na ka kitab jong ke Deuteronomy ka nong ka ba arpway ka dukhot ka ba arpo ter ila ban pule kene kecing pule ka long ka ek pasong tenat ba kecing pule ba kumnon bishar ki kun dekat ki kun tam sneng dengan pule tang ka dukhot ka ba arpo ka ong kumne kinya tu ha kitemen kisan jong kata ka shnong uneu kun jungi ulong uba mutlop bat uba haram ju ko ngu ya ka abangi kren u jelau nguit bat udi bu aik tanglang kene gede ka kentin ka bagi kmi ki pa kin yatu ha kitemen kisan jong ka shnong na ka bantau kun jongki uba haram u kun jongki ubam ju ko ngu ya ka ba ki kmi ki pa ki kren u de kun uba jelau nguit uba di bu aik tanglang bat kita kereng ba kin len tham mau ya u kin len tham u dau mau kata ka de pule ka bangi shim ha ka ne ka sngi ban je puson rengkat bat phi kumno ban prekre na ka banta ka Christmas pila ban pule biang hayeng pila ban je puson biang ka kitab Deuteronomy ka nong ka ba arpwe pule da du ka khot ka ban kong ter ka de ka khot ka ba ka de ka nong ka ba sot nat ba kumno mo ngin kumno ngin hable ya kini ki kun ki batakat kun ki batam sneng ki kun ki bajlau ngoy ki kun ki buai tanglang shisien la don wei u rangba u badeng u ba lek kwai summa map namar ka khmut junga ka don jingbong kendiat mi u eu pimples tak daw ka pang bha nele summa map nak macak ni ti uni buat deng u lek kwai do kha ha po umyam hai ling kendai barit bha umi dang step u lek kwai ha ka por siteng sngi ha ji shit jong ka sngi bat ha ka jing tight ban shong hai tai ling kenda u yo thia jai ndau khi na ka bathia u iba hajan kai i ling kenda jungu don wei u bitor Coca-Cola uba per ha kata ka u badeng da ji solongo u shim yau tau bitor baru pli ndau pli tai bitor Coca-Cola bloit mi penban i wei i puri na kata i nai tai bitor Coca-Cola par kata ka puri ka ong ku blai shibun ba pila yar hap yanga ba pi plai im ya ka men sim junga man ta baro sikatang la sya set haum ne bitor ne pu Henry ku blai shibun ba pila plai im yanga na po jong kane jong ne bitor da kum kadak jong ji songu jong ai pi pan ke lightly ngan ai pi wong ga ong kata ka puri blai te bodeng wong ngam ton kami jing yarap jong pi ngam ton kami jing ai jong pi khilek la ka jong ngangan khoi do shwa ta ka puri blai ong em pan badeng pan lightly ke ngan ai pi te bodeng bapli ula khoi do bro shisngi
di uyo ka idea uang ba doh yo da sela dangam yo do shibit kalok berikun junga haying kinsa mai kinsa tim yanga di kabiang ba ngan pan na pi ai nga ka do ai penyo yang shibun ka do krang mangan ipai shing shibit kalok junga berikun junga kin kemen di kata ka puri blei ka ong pi kwa sisa ya ka do ka ya ka puri ka tahu badang ong hoi ngakwa ya ka do ka di kumtahi kale jadu abracadabra kale ikin jadu abracadabra shikan jat ukiuja phoi kaong kita ikan tin bat shisha bodeng tang shuki tang shupik kata kaling ju kedap de kidok kha shi pun ba tu dap dak jikmen lo aslang ban shat namar ba layo shibon kodok kha tika puri blai gong badang pek saat li don tiba pila ban pan nanga pan lapi pan ngan sai kat ka bapi pan kaduk karwai badeng uang perkat uang pek ki kun junga ki pule ha ki school ki barem ha shelong ki pule ha ki school po Saint Anthony's po Saint Edmunds po ki school barem baro po sor tinga kwa ye pi puri blai pila an man ai nga ka pisa da ki klor ka puri blai ko ang pi kwa sya ya kata badem ong hoi nga kwa pisa na ka benta ka ba school jong ki kun ti kum ju hi ong khabret di khmat jong pi badem khabret ya khmat jong bat kane ka puri blai ka stang monong abracadabra shikan jat shak shoja bat mar kumta hakata ka link ju kawan kata ka bank account jong badeng ka passbook jong badeng bat daki klor sudah kata pisah badeng da kajing kemen waslang ban chat disco biang ban sungu ya kata ka puri blai ka bala ai ya kata pisah ka puri blai ong badeng pek dan don sa kawai ka ba pila pan kat ka ba pipan ngan IP badeng perkhat sipor bat khadu kentang yawai uang toh ngala don lut na dong sedong kadok mentar jamit ngalayo kapisang la don kat ni kat kemang kwa ban tit ngalayo satang kowe ngakwa ban pan uang kapuri blai uang toh badeng pan kai pan badeng uang upai sika uang pek puri blai pilaan em ban le ekene ngakwa bapin penlong yang ubah kibriu baro ak pertei kin kwa yang kin trang yang kin kwa yang kin internet yang khamtam gi kan thei uang ngakwa bapin penlong yang tau briu baro kibriu khamtam gi kan thei kin kwa yang pila ban le ekata kapuri blai ka pai shu ong pi kwa sia penlong kumta bodeng ong hoi ging ngakwa penlong tau briu baro kibriu ka pertei kin kwa yang khamtam gi kan thei uang de ka puri blai ka ong toh khabrip di khmat jong pi ngan le ya ka jadu ka puri blai ka stang biang ji tin abracadabra shikan jat shak xiao ja phoi but mar kum tahi u badeng u kalalong u sundup lipstick u badeng u kalalong u sundup lipstick namar sundup lipstick ki thei baro ki kwa mo kam tam ki khna samla jungi kam tam ki mo kiba ya cherum chaneng kiba lech shilong kiba lech sor kiap let style kiap tak lipstick kedai baro ki kwa lipstick de ubadeng ha ta ka jing kwa arha jungu benlong uba mo uba kibriu baro kin kwa kin trang u kalalong u sundup lipstick oi kedai tan ka jinjatu kana birya tang bangat harai kadam ke jingmut ka krau bah borobor kajing jelau ngoi kajing kuat ha kas yalam sya kajing yap na kata daw menegi pule na katu ka jentho ba khoi na ka kitab Deuteronomy ka ba utu khonu ba jelau ngoi utu khonu ba kuat ha kikmi kikpa kin yalam yu sya ka dor bar snong sya ki ba he basan bat kitu kin salen themau yu kin penyap kata kadai ka raibi kata kadai ka pop jong kajing kuat ha kajing jelau ngoi kaya lam bor sa kajing yap nompoi nginom kiu sha lor nginom kiu ha ka imlang ka salang namar ba nakadaw jong kajing jelau ngoi
dah lagi jong ki kemat ni ui kini ki jinja po ri khasi jungi ka jin lamut jong ka to ka ningut ka jin kwa raha jong ka to ka ningut kai lam bor sya ka jin jot sya ka jin yap ti komen ko para ka bangin ang pankre ha ni Christmas tu ngin ya perkat ke nyalat de ato ngalong u Kristen bosbun ni ngalong u Kristen wa jalangoi uba kwa arha ato nga sngo hun bau bleu la kerku nga pada ka caka bangan tang kwa shu ngan ai jinyaro ayu ngan ai ku blei un na ka menta ka cingker ku ka bangi ngila yo ngatrai kata ka de ke ke bangi haban puson namar bun na dan junga ba jong pi ngim hun ya ke ke bau bleu la ai hoi kamat puson ka ba ngide ban puson kat kum katuka ka program balap ngkre ni haban puson chipang kata ka cing hun ya ke bau bleu la ai tak daw nga kwa ban puson ya kane ka ba jinsya ka de ba ngi haban puson menin ka cing kwa arha ha ka jaka bangin kwa arha ngide ban long ki briu ki bahon ya ke bau bleu ula ai ya ke bau bleu la kerku ngi haban long ki Kristen ki bahon habangi hun ngi suk ngi palei ka mensim habangi hun ke bau bleu ai habangi kwa arha wal adangi don ki kali shispa teli ka mensim jungi kam suk wal adangi don ka ying ka ba aspa mala ka mensim jungi kam kemen namar ba kata ka mensim kwa arha kadang kwa shu bat kata ka cing kwa arha kumba ngios ngo ka cing pule ba menne bat ru hai tu ijin yetu khana biria kai lam bor sa ka cing yap nak tak daw tulong ki Kristen ki ba hun ya ke bau bleu ula ai wat kwa arha wat jalau ngoi namar kan yalam sa ka cing yap tungini kerpat do blei hakane ka sngi penkre na ka benta ka Christmas bangin long kita ki Kristen ki ba hun ya ke bau bleu la ai om ki Kristen ki ba ko arha ngim duai ru hakane ka jamit na ka benta ki ni ki cingtu ki ba pi la pha sene ki do ki bri ki ba don ba hospital ki ba stom badru ki men ki para jungi ki don hayi hala ki jong ki sem ki ba stom ni duai ho blei hakane ka jin duai no pen ha jungi ba blei usngon sngap hakamit Christmas itu baro ke ba ni duai benta kasni kinyo ya koi aba kayo Jesu hakadenut jongki kin koi no na ka jimpang ka jin stom jongki enyero ya Jesu Christ ka sembut lengkot wan ban suspa yangi ko blei badan bor baro wan ban suspa yangi ko blei badan bor baro to pai gi khmat jung me shangi bangin salat im to pai gi khmat jung me shangi bangin salat im ka burom haukpa ban hau kun ban hau mensim bakhoi to pai gi khmat jung me shangi bangin salat im ki antipon ko step prangap ba pranai jong jin shai bam jukut ban ko sngi jong ka hok ale ban penshai kito ki besyong haga jindum ban haga serngiu jong ka jinyap Shall we
ko step perngap ba pernai jong gajin shai bam jukut ban ko sngi jong ka hok ale ban penshai kito ki besyong ha gajin dum ban ha ka serngeu jong ka jing yap to ngin ya duai to penkloi ko try but what slam shoe wan ra ayala gajin yarap na beneng knang bangi ki banget bat kermen ngin yo ya gajin im da gajin wan jong me uba im bat basun shar junom la junom utrai non rengkat bat pi ru ublei ben bor boro un kurku ye pi bar ya gajin tumu ba bha jong pi ukpa baru kun baru mensim makhoi amen to ko bleshibun ya kishin ben talang jong pi haga nega no bina Christmas jungi ko bleshibun ya kitu bero ko bleshim benta semua map ya kena present junga ka pang bah wala katar ko apna ko blei kini bleshim benta I bai hun lengdo I gladi patau I idalis masa Stephen Minsong I van lengdo Alexis Jarin Iwan Suklid nong Cloud I Marisa Swer kublai shibun mene ilawan poison ne ilawan IG nyerap yang ini naga benta ketuka Christmas program ka bangin penlong la at nyo tari kublai shibun Marisa Swer Baksun kublai yupi Marius Bidhar kublai Galdi Patau Bayadalin Malngyang Gregory Rani kublai shibun Yipiru kublai Jacinta Karpuli kublai Silverin Mary Swer kublai Alginia War, kublai Janita Saukmi, kublai Ashivin Mertong, kublai Jean Francisca Saukmi, kublai Rigid Sayu, kublai Archangel, oh good, Archangel, kublai Yapi Shidalin Kumdate, kublai Yapi Hamlet Suyam, Hoat Yinduay Nam Takaying Kasem Jungpi, Pir Dwaylam Nagabantagaying Jungi Baro. Vikonia Sosten, kublai Piru, kublai Shibun, Ivan Lungdo, Tiasuk Yapi Baro, Tiasuk Yapi Ivan Lungdo. Tiasuk ye junam amen long da shisha talang kublai Ashevin kublai tiasuk wan suklin kublai piru Ivorin kublai shibun tiasuk Jean Francisca Saukmi tiasuk badeng ke mau plang good night ya baro piru kamtam te kublai shibun yang jin shim benta jong pi kimma pela tip kumma pela i tu ke screen ka mas Christmas kan long hang ni kapor nyo beje tin pareng sarwai da choir jong ka Casey Light sa jinyalam jong I Sir Brian Walang ti gitu ki bakwa panwan sya kan ka mas pela panwan bat ngin le live stream do ya tu ka mas ada kam don jing thut ku menta ka sngiro don jing thut kan diat ndai wala ka taru ingila yo pan sedang ya kan bena ha kapor ka babiang ijin pemna na channel jungi kalong ba ngidang pediang ya gitu ki blu ki bakwa pan ai ki jain kiba pimpenan kam syu hieng na ka benta ka ban sam seki snong nong kendong haduk menta ngimpat la ban rai sya ka snong ayung in late namar ka syong ha ka jingbun jong ki jan ki bang yo de piro da pidon ki jaka
ki snong ki ba phi don sngo don kam bangila bali ai kini ki jing ai Christmas pila ban text ha ka WhatsApp number jonga in lik pen poi yaki yo le sela da kalong ka ba ayu kalong langi don shibun ki jain kata ka dei jing pen na ban kong jing pen na ka ba ar ka dei ba kidu ki ba kwa ban pha ya ke juba pi kwa ayu ha ka por Christmas pi deng la ban pha sha WhatsApp number jonga bat ngin pen i shwa ban sedang ka novena Christmas jing pen na ka balai la shai ka novena Christmas nyelam ngi da ki sister na po auxilium sister FMA jungi na po auxilium convent nong tmai kin yelam ya ka jing duai novena Christmas bat kumju ngangan ai kendiat i jing kimat puson na ka benta la shai ar po artrik te tang kita hi kentin ka bangi kwa bena na ka ne ka channel jungi kublish bun ya ka jing don benta chupi ka ne ka jing duai bas bhama bangi mla ban live stream ban Saturday bat Sunday na ka daw ba ngi poi sha mau kendeng na benta ka jing kentang lendo yau dikon upadar hamperwa tengkan SDB hoi ka lenti ka biang henry ka blok ka don kendiat ni apo Islam kendiat atat kanan uok sha mau kendeng kam dalong ka babahadu kata-kata na kata-kata war ka jing le niam jong jing tang padaru kam dalong bah ngila penrit ke resolution jong ke video henry wala kataru kanan don jing thot de kublai shibun ya ka jing dua jong pi ka program jong tu kesengiro ka layai baik ya lenti nya ai kublai sa isin nya pada hamperwa congratulations nya ai kublai kit bokit riang i ba indang la ben tresh shu ha ka bdi so wan jong try nya ai kublai ya ka paris mau kendeng ke bala tresh tom hoit warla kim nyal ila ben shim benta ha ka mas bokhoit na ka daw jong jing parking jong ka sarkar ndre wala ka taru ka jing pen kre ka layai baik ya lenti ka paris kali internet ka jing tresh tom jong ki para bangai jongi na po mau kendeng parish tingnya ai kejinyero yaki kejinyero ya kejin tracy tom jongki bar kejinya lam jongki fada silverstar fada tubor kibedon sha ketu parish te tang kata komen kepara tudang ya duai tudang ya puson tudang ya up ya kejingwan jong Chris Jesu ha kamet arp sauteri bunwan jepi ha ka kenja rukom bamensim mdei ha ka nogo benta Henry unwan ha ka kenja mensim de kublai shibun jepi baro good night ya baro kini kita thot mentai yang kublai shibun i Rafael Gayang yang kublai shibun father i kintin sedang jongpi but good night piru Herman do thanks good night piru Kerlang sutunga good night pi baro GT good night Orlando nong sit good night father and you all so ngi naga neka channel jungi naga neka studio jungi ai kublai tiasuk pi baro to blai rekendan kurku do pi undang dream sumar sukari pi hakane kamit bat baro shi lenter ke jing jong pi kaborom hokpa ban hokon ban mun sim bakoi kumala long ka banangkong kumju man daw bor junom la junom amen ko tinun bakoi tam Jesu to isnei ni ko Maria kono irap jingi Kristan to duai na ka benta jungi hakateng pa rukun ban mun sim bakoi amen en hero yaw Jesus Christ